uba Piyush Marwain nong mikmat jong karani ko constituency kum ong san da ka men sim jong ka jinkmen ulio ban play ye ka jingtei bethamai jong ka school langrin government upper primary school wa ka ji ha ka jingmang pisa ka basan fo ar lak tengka lengba ka school infrastructures upgradation project phase 1 kabla be tengka na ka sarkar Meghalaya haka nigasngi la yo ru ye ka jingkren na ba ji lengkhoi secretary shnong wa ka ji haka baule tho ye ka jing sdang jong ka ne ka langrin government upper primary school but ubo ka jingkar pat baladau MLA bamenta unwan byang haka bor un sashim khia ban penkeu kardan na ka upper primary sha ka secondary school khnang bakan long ka jingarap na ka banda ki khun khna ki khun samla jong ka dong ka thain Layoru ye ka jingkren na uba ke thongni junior engineer ba DG Nongset SDSEO Southwest Khasil District but ka jingkren na uba Piyush Marwain MLA MDC Jongkaraniko constituency ya ka jingelang la panya do ba PF lendo soda shnong wa ka ji bot ka jingkren pdyang na ka in charge headmistress kong joblin si lengdo ka jingrwa but ka jingshat na ki khna school jongka langrin government upper primary school but ka jingkren khublei na ba e jana Kapa menchua ngiyok kane kadai wakaji kadai langrin government upper primary school kapa ngiyok san lak rendriu terlipat ngiyok haki lai punyu lak but kini lai teli ki ban sayok menta haka amon kalong sau lak tinggi sutu kat kane ka amon mo ka jingbei jo ka sarkar kalau dai hi ka yung school kapabah kapapakah katum kajuk kapor kapamenta but na preng kiwe pat naman yung kipon ki school apo ka konsulsi apo atli ki blok tikumbo sau punyo so prap teli na kalian ka sarkar kala persyang benle ya ki major repair don ki bale ka major repair don ki school kala ada prepare hakini ki kandat snam na kini ki sau punyo teli ha kini ki khendiat ayo kin sa khot no ya ka tenda benyo benchna khampa ya ka yeng school te lengba ka jing simkhya jo ka sarkar lengba ka jing snap ya ka jing ot jing nam nga ngai scam ba ka school sarkar hapo ka snong ki thau hapo ka consultancy ka jonga kalong ka yeng school ka ba yo kayo school kaba paka katkum kijuk por kiba mentah kinonon kam pat sai kiwe ki junon kam kaji kular ka jonga hakni kapor kalong ba ngantre stom banwara ya kecingkala banwara ya ki yung school kaba paka banwara ya kecingdon kam ya kicing kiba kimat ya kinoikai ya ki dikena school ya kino ki bentah ngai ai don rengkat lang pi bat ngantre stop banwara banweng ya kichinge habai dei bejin khu ha kano kaliang na kata ka jongpi te tang da kini ki kitien ki ba khandiat shwa bangan penkut nga tentu ya ki kimi ki kpa ya ki noi kai ya ki khna school hoi ni layo ka yang school ka baha yang school ka paka to ya sumar ya kini ki yang school kane kamdei le se ka joka tang jong ka sarkar kamdei tang jong nong penyat joka tang ki por penyat na ka school kadai lang na kadai ka beta ka jonga ka jongpi kadai lang ka jongi lang baro tingi ha penya sumar namar ting ngiyo ka sarkar ka ai ki ski pa pher ya ki yung school lani kino ki benta na kalya ka sarkar ngi khen ba kadai ka mar sarkar kadai ka mar pa yo ai ngi penjot no pen prano pen pach noi ke yit pen pach ke jingkhang le klem akor mo ong kadai ka mar sarkar ngi le klem akor man ngi khen sting ba kadai ka mar sarkar hendrei ndala jot pat dodol penjot pat keno ya ka sarkar ba ong ka sarkar klem pech hendrei ngi hap tong kam ya ka jing trila nama ka sarkar kam dei ka besuk mo kepala ai kat kane ban pan biang hadin system asnem dan se ong balajot lapra la kumta ngam thrai naman bu kontraktor ng iba don nong pek dei batray torti la tray kat kum kichuk kipor kiba mentah ng iskam liang kontraktor la tray ba naman don kinong pek umla ban tray torti umla ban tray kat pamon tingi kermen ba pelengpa kejing yo ya kene ki yung school kaba
pakah mo ki yung school ko ko pidei banya sumar pidei banya awa pej bha ya sumar bha namar kadai kanong keti kachunga kajopi balang ba kaching trelang jopi ki bor snong ijor prajat na ka snong ki bor prajat na ka school ki me ki pa lang ba kaching ya trelang kaching ya krishan lang namar ngi soto tang na kaliang kachunga tang na kaliang ka bor ki department lese umla ban prajat inti pen bha ya ki kam hakam pa ka em lang salang kapule kaputi ngiron kam lang kaching ya trelang kabor snong kabor sorkar ki bor nong penyai school ki kimi ki pa banya ai men simlem banya kentulem ben ailem ya ka jingmut ki jing perkhat banya pen ilem hapreng iwe na kampa ka kam ka bapha na kampa ka lawai jong ki khon ki kiti ki jongi how nu snam kiladon kumba sau phu artli ki prosal ki ba ngila pha sport department ban jingrap mar kidon ki school isya ki bala kam isnei mo la kam i le ranbrio kumbat ong no mar ba kila don haka jinglong ka ba kam i sangsot tenrei na ga jing duna jong ka fon ni klam padio edu mantra tingis udon bok ba na kini ki accreditation kumbang lios ngon yang keren mene junior engineer ibang bang yo spotuli ki LP bat ka way ka UP ka degane spotuli ki LP bat na kini ngila yo lang apo karani kor block bat mau kurwat block te kanai kale rap sibun ban pen sngo hangi ki batre po ka department kum ka jingkerku ban pen yo ka jing sokumen ha ka bor perkhat yongi ba at least ngila yo spok kadweteli tementa ngintang yo salai teli kibat upgrade bat kata gede ke perjot moko kamo to pada bat kamo jai kin sayo upgradation te kini gede kilai teli kibat upgrade menta te nalor kata apa lengba ke jing tristom bat keyboard district kumbang along bat keyboard snong bat keyboard school bat hakeju kupor bat kinong mikmat naga district ngirayo kumba kat santali na po ka catalytic fund kepada ke chief minister's fund te yakini las dang prekam syat menta nang tang ikirmen bangin sedang yo susu hapura nikor ia ngilia tristom bat lengba ke jing sya skor bakendiang jong keyboard district kila ai storo le kilai tli ki building agador bas pola te ngila so sarong isya ngila so tenat hi ba warla ke department na siya kijing keduk sa keempat IEA ya ki bang ngila pa proposal du menta henry lengba ki border district kila ai kijing erap bat ngila late plea bat isar pius ya kita school ro te kelong ke ke ba ai mensim yang te ngaken tu ye piro hangne ba nginum la ban pular retang ke we kelong ba ngide ban raikut ban preminat ban ya trelang om ban supe ke kijing tuna ngakerpat epikinong jong sinong gorkhot Barakaway. La stang nengkong ya ke school ha ke snong hang di loy ta ke jingkit klik jong ki laingot kirang ba jong kadong hang di loy ta gilong jong iba costly imyong jong iba kidrulap lungdo nong diang bat jong ba subsing lungdo kini gidei ki nong thaudur ban nengkawe kad hadu bala ban penlong ya kini school kata haus nam sijar knais pa riu fusan te haga juga senam kita ikirang ba lalai pan kendu ya ki officer gidei inspektor bat sub inspektor bat house nam hage juga nam nakaliang jong sub inspektor bias lengdo lawan ban yu kejat hadu plang diloy bat lengba jong kajing keren hang ti plang diloy
ai men sim ya kirang ba pat nong chong snong ha ka ta kapor ban penyaj prang ya kan school om slam ha ga ju hi snam sejar naispa nrupsan hop nai Desember inspektor je kharmi ringkat pat ki laingot ki sub inspektor ki lawan hiar biang ha ka snong phang dilon bat ha ga ni ko po la khot lang ru ya kirang ba wei rang ba khampau khmat ha ka than mariam babu tho bat wei rang ba khampau khmat na ka than war sang do Reverend Victorious Lengdo ke ha ga ni ki jingelang nakaliang jong kita ki besar kira jemut engkat per ke jingkular kata kalong namar ba dan school haga ni ka dong ka than borok away kumta kira jemut panra ya ke school naplang dilon hawa kaji kenang ba kanlong kajaka bedeng ya borok kawai kadong ka than jinglong Emily but minister jong iba pikir aswai iba lakhatno bangila yo ya kani ka building hakaba ni la penlong school hadu menta hadu kani ka singi ka menta ti kumtu giat kisnam ki por la shu repair ya kani ka building nagoi ka por segawai ka por padai tat ka por jong ka jinglong Emily sa pius marway ta ka jing tray sitom ka jong i la wanra ya gani ka building school ka ba thamai bat ka ba ne